Blei sbun ïa u smat, ïa kane ka lad. Ïa pyrdi ïa phi ha kane ka por. Ïa ar kyntien ha pyrthei ïa ka Parish Pastoral Council. Ïa ka to klam lo secretary ïa ka PPC. Ïa daw thaju. Ka chin lo ïa thaju. Ktien U Blai em ka ha pyrdi ïa nga ïa phi. Bad kawi u to kynmaw ïa u to wan. Kawon kawon ka jingkhro ha ka jingim ïa ngi ki briew. To lyngba ka jingsngewrit. Ym toh ka kyrdan kawa em hi. Ym toh ka jingstad ka jingkyrpang kawa em hi. Ym toh ka spah ka phaw kawa em hi. Man phi ki briew kawa khro. Hynrei ktien U Blai ong ba ka jingkhro ka ïong phi toh ka jingsngewrit ka ïong phi. Kynmaw ïa ki ktien, ha u klam ïa ka jingsngewrit. Kynmaw ba ka Maria Theisotti toh kawi ka nuksa na ka nuksa ïa nga ïa phi. Ïoh pynïoh ba ka mon ka pyndem ïa ka jingsngewrit ïong ka ha khmat ïong Blai. Bad namar pyndem ïa ka jingsngewrit ïong ka ha khmat ïong Blai, ïoh leh ïa ka jingkhro ïong ka. Naduh nai ni ne sla batai haduh ha bneng. Ka da deng ïa ka pansngiat u khro tam na waroh ki jingthaw ïong Blai. Ïa ni sngi phi kiwa ïa shim bynta ha kane ka program ïong ka jingleh kmen ïong na ka bynta ka jingdap 100 snem ïong ka Jowai Parish. Phi da kohnguh ïa kawon kawon ka bynta kawa kane ka komiti kawa peit ïa ka jingleh kmen leh sngewbha ïong ka jingdap 100 snem ïong ka parish. Phi wa da kohnguh ïa ka program ïong ka jingeh ïong kane ka komiti. Man phi kiwa tip u burom, man phi kiwa em ka jingsngewrit hapoh ka balang shnong ïong phi, hapoh ka CMC ïong phi. Ni tdaw ïa phi shim bynta ha kam kine ki program. Ka jingsngewrit kam ong jingtu da ïa khmat ïa da ka Maria. Phi wa kane ka jingshim bynta ïong phi man ka shim bynta ïong ka jingman jingsngewrit. Ka Maria Theisotti ong ka, ka pansngiat ïong nga toh ka jingsngewrit. Ka khet kawa nga shong toh ka jingshakri ïong nga ïa U Blai. Bad ka bynta wa kongsan ong ka wa ha ka jingim ïong nga toh ka jingim ïong ka jingmaya. Ïa ki kam ki jam kiwa i pyndep ki program ïong ni ka sngi ha ka jingleh ki ïong phi leh. Kynmaw wa ïaleh da ka jingsngewrit, ïaleh wa kawon kawon ka kam wa leh phi mynta. Ïa man hi ka jingshakri ïong phi ïa ka balang, ka jingshakri ïong phi ïa U Blai. Bad ha ka jingpor pyndep ïa ka da ka jingmaya ïong phi. Kamwa ka Maria Theisotti da ïa nuksa. Te shim i por ïa nga, i por ïa wa ka jingleh kmen ïong i ni ka sngi. Ba man shim bynta ka jingleh kmen ïa ka jingdap 100 snem ïong ka parish. Ïa man skhem ka jingleh kmen kawa pynem burom ïa nga ïa phi, pynem burom ïa U Blai, pynem burom ïa ka balang. Khublei.